Ka perthe football kala jaban kendit da kwe khubor ka bas ngau si bha. Ka South Africa kala duno ya uwe na kirang ya lekai badang kena jongka. U Jaden Adams udang arpeu sans nem karta badang shumikma yala gari ha ka FIFA World Cup entaus nem araja arpun riu. Hanre mentapat ulah khlapno. Hadin ba ulele ka kene ka FIFA World Cup bun kinong Christian kidang ab ba unang kiu shushu ka kam yale kai. Hanre ka kubor jang ka jing klat jang u ka penkendit ya baro ka pertek. Hagane ka World Cup Jaden Adams ulele kai nagbenta ka South Africa bat ula yarap ela ka kenhun ban yale kai pha. Bun ki pait ba ki layaro ya ka jing tresh top bat ka jing IT lut jong u hamadang. Kabapan sau si shu ka long ba shwa kawe na ke jing le ka jong ka FIFA World Cup ka commitment jong u kala khatno wala udon hapding ka jing sau si udang mi syamadan ban mi khmat yala kari kane ka ban i ba ude urang yala ka ubadon ka mensim ka ba skem bat ba burom ya kari jong u adu menta kibor bade pe kim pat ban bana pat ba ya ka dau jong ka jing khlat jong u kumta omde ban nge ya ke khubor lane ke jing ya thu pat ba ki ba phiang ha social media claim ka jing pin shisha ka South Africa ki parlok jong u tino Christian bat ka perthe football baro ka we menta kidang penpau ya ke jing snau si halur kane ka jing cha